Ka jinglong jingman ha Bangladesh ka adu menta kesni kadang long ka bajur ba hadu ba ka jingyap jong ki bru ha ka jingeki kala palat saus pangot balalap ru hadu ar pakandai tili kimen yap jong kinong yelam kaseng awamilik kentu bru ya ki bahaya ngasem jong ki bat susu la angkat kum ka jingetu jong usimul MP ka Bangladesh laong ba ka jingyap bat syak thang jong kite ki bru ka daileng ba ki pat buhur ki balawan bandrung jubor haman la ki jaka bat ki yeng bru ki la thang kat habalap basyam bat kat haba kendu kumta kalanang penyar susu ya kathma bat ke jingle menti jong ke sorkar ya ke jingdawa jong ki samla pule kumta lapan kelem no ya ke sorkar balasan syarhi da ki sipai sipor ha Bangladesh. আপনি আমার পিছিয়ে আসলা